Kublai pi bro sai simpat kamiet besok kemen ipi bro ti ngan ong ipi menta sepang kai ka ba kejumut bar kejing perkat ni nadu kemen sim ngai hikai bat bandup sngotu bandup start bandup syai bandup sempang ngan ong ipi ladang ya triam hadu kan ni ban ya ben dei dade bang ya triam hadu kan ni kumbangi la ban ajing mutru kumbangi ben kata kajat menriu kal akiu hanre ngi triam bah ban ben hanre ban ajing mut pan kat no sin ngi ala ban ajing mut kade ka ba pen perkat ya kibriu ki bas ngutu bat ki bas sempang ti bon bah kibriu ki ba triam ban ben ngasam rakhi bat nga perkat hala di ba ki triam sisa ban ben ayro ipi ba triam ban ben mo te hanrei laladi ba phila phin perkat no sadakawai pat kajing perkat bat phila ban ajing mut sibon kumba phi ben kata kajat menriu jungi kala ti mantangan puliano eka kitab jungi Isaya syapang ka eka bangan pulia menta sasngap ha tang utrai ublei Towan yalam yagi pat benriu ki ba matla penban ki badon ki khmat ya ki ba kalut penban ki badon ki skor to ki jat benriu baro ki nyami lun to ki pat benriu ki nyalum lang manu na ki ba laju penbana ya kania ni ki ba laju thu ulpa ya ki ki baladem I can say ki sakhi satar ban pungsan ya la dia ba ki briu kin yo asngeu bat kin ong kata kabadei ma phi long ki sakhi jonga utrai uong bat ki sakri jonga ki bang lajit khanang ba ki briu kin tip bat kin dup nge hanga bat kin dup sngotu bat kin sngotu artan badei manga uta syam la thau blei shua jonga kamut ong ublei mo syam la thau blei shua jonga kamut mdan blei thau ha shua jong ublei mo bat on don ru mano hadien jonga bat on don blei ru hadien jong ublei manga ngalong utrai nalor jonga don nong pen im mano dei manga hi ubala kren uba lapen im bat uba lapen bana lupa dei ublei khla sngi uba hapdeng jong phi hi phila ban saki ya kata uong utrai ngalong ublei ho ot nadu bom jukut ngalong hi uta dan ubala ban keni nakakti jonga ya ka jingle jonga mano bala ban khang ti ka jingla ya ka jingle jong ublei mano bala ban khang ti ublei unsa le iki kam jongi ka ba ngi ngimtep ngi kibriu ngimtep ya ki jingle jing kam jong ublei ti mano nangi uba batai ya kata kamut kaba ublei kamut thik la kumbangi ngi jet ublei kamut thik la kumbangi ngi snai ublei hanre mde ba ngi jet ublei de ublei hi budget ngi de ublei hi ba bathaw ngi de ublei hi ba snai ngi tingi di bal snotho ba ngi long tang ki brio ngimdi ban ya kran ki bangi mla bni i te teng haba phi sngap ya ka jingkran jong kita ki ba la start ani ki bala syai kan pen blat no ya ka jinget jong kaman sim jong phi hau blei hanre wat nget yaki tong nget hau blei ba shisha bat tong nget nadu kaman sim ya utrai ublei ubala thaw ya kani ka jing im tong nget ya uta wat lada ki ba phi kini ki sngi kin pen blat no e ka jinget jong phi hau blei te to shane askam hau blei tong nget hau blei to duai tang ma hi ubala bat ubatip ikani ka jing im jong phi te shania hau blei un sa pentingan ni kemen sim jong phi un sa pen kemen ni kemen sim jong phi te mentangan puleru ya kasam naka basan pesan kadukot bakatsan hadu arpulai kajingyap kan matwan haki i kinle hiar im senyamra naba kajing boman kasyongsa hayeng jongki bat kapendap ya kidonut jongki ngate ngakot kerpat yo ublei
bat utrai un sepelat yang janmit mestep bat mensengi nga knyum bat nga ut ba uni osngeu ya kasur jonga un sepelat yang nakathma persya kinong syun ki babun ublei unong bisyar nadu bom jukut un saisa skor bat un sapendem yaki namar kim kala yala kadonut bat kim septieng ya ublei ulok jonga uyang persya kilok lajong ulapan kheng yala kejutang kajengkran jong u ka kham jeli ban ya ka khleng ban don kathma ha kadonut jong u ki ktien jong u ki kham tersiang ban ya ka umpniang ban kilong ki wait lam balapan am to benset yala kajengkit ha utrai un kersian yipi un omsya ba u bahok un kelon hanrei mame ko blei men nan shop yaki syakaliulong kajingyam kinong syono bat kiriu set kala kin om im wat siteng samoy jungki ngate ngan syania tang hame kani kaktien ublei ngasngungu yu ublei ti ka kaba ha kani kajing im jungi kaba manta kaba ladangi perkhat teng ngisngau ba ngiladu jingkremen kamdon syu ka kajing le hong bat da ka kaba la syu penbor bat la syu le bor ya ki baro kaba ngi yu ki khmat tang ba ngi haban supet ngimla ban ni te henrei ublei un sayada yengi ublei un sayrap yengi ublei un sapentingan ni kamsem jongi tolong borobor ki bakmen tolong borobor ki bayesha wat sem ka kput naladi to ai hi ublei un salie ikata syania hautrai ublei jongi ba ublei hi ulatip na kabanta la ka jong kabanta kumno bo unle ti handrei ka syong hanga hapi bangin mani hok yu ublei bangin aingu yu ublei bangin penon buram ya u bangin sngongu ya u bat bangin karku ya ka kerteng jong u junom la junom ti tangkini kentien kublei siboni fi baro